Ha kaba sdang jong ka jingïathuhkhana, la ïohi kawei ka khynnah rit ba shim pap bad ba rangli, kaba dang mareh hapdeng ka ïor bad ka eriong. Kaei ka daw kaba la pynlong ïa ka kan poi haduh kane ka khep? Ban tip ïa kata, ngin peit haduh ba kut jong kane ka jingïathuhkhana ba Khasi Data kan wanrah sha phi na ka phlim Oshin. Ha ka tlang bah jong ka snem 1907, hapoh Japan, ha kawei ka longïing baduk, la don hangta kawei ka khynnah kynthei kaba dang 7 snem ka rta, ba kyrteng ka Oshin. Bad ka Oshin ka shong ka sah ryngkat bad la ki kmie ki kpa, para, lem bad ka meiieit jong ka. Haba ka prem miet ka la poi, baroh shi ïing ki la shong lang khrui harud ka dpei byrhem ban ïa bam ja miet. Hangta ka rympei ka la sdang ban syaid bad ka la dap da ka jingkmen. Hynrei u kpa jong ka Oshin pat marwei marwei u la ïaleh diaw bad u ïaleh bun jingmut jingpyrkhat. Bad hangta shu kynsan kynsan, pa u ong ba u la rai ba ka Oshin mynta ka dei ban leit bylla ri khun noh ha kawei ka ïing jong ki riewspah. Hynrei ka Oshin pat ka la khñium bad ud, kam kwah ban leit bylla namar ka dang kwah ban shong ha ïing ryngkat bad ki bahaïing jong ka. Wat ka kmie bad ka meiieit ruh ki kwah ba ka Oshin kan dang leit skul shuwa ban pule kot bad ban ïalehkai, namar ki sngew ba ka dang khynnah palat ban leit bylla. Hynrei ha kum kata ka tlang kaba khriat tasam, ka longïing jong ki ka la mad ïa ka jingkyrduh khaw, namar ki trai jaka ruh ki la knieh noh marshiteng na u kba ba ki la rep. Pynban haba ka Oshin ka la sait lah bad kam treh ban leit bylla, u kpa u la kem ka jingbitar ha kaba u la mut ban shoh ïa ka. Hynrei ka kmie ka la ïarap ban ïada ïa ka. Katba ka meiieit pat kam shlam ban ong ei ei ha kaba ka la hap ban shu peit kai, namar kata ka la ïam da ka jingsngew sangsot. Ha ka sngi ba bud, dang step ka kmie ka la leit ban shong ïa lade hapoh wah. Wat la ka Oshin ka la pyrshang ban khot bad pyrta ïa ka ba kam dei ban leh kumta, namar ba ka wah ka dei thah palat hapdeng ka tlang bah. Pynban ka kmie pat shano kan leit pynsngap ïa ka, namar kata tang hadien khyndiat por ka kmie ka la ïap khriat bad kam tip briew shuh. Hynrei ki bahaïing bad ki paramarjan ki la wan ban ïarap ïa ka. Bad ka daw ba ka kmie ka la leh kumta ka long namar ba ka la pun khun, bad namar ka jingduk ka kmie kam don lad shuh da kumwei, kaba ka la thmu ban pynïap noh ïa utai u khun ha ka kpoh jong ka. Ba ka Oshin ka la sngewthuh bad ïohi ïa kata, ka la pait ka dohnud, namar kata ka khynnah bapli kaba dang dei ban tip tang ïa ka thngan bad ka lehkai. Hynrei mynta ka la hap ban rai rangbah ba lada long kumno kumno ruh, mynta ka la dei ka por ïa ka ban pyneh la ki tyrpeng ban leit bylla na ka bynta ban pyndap ïa ka ïing ka sem jong ka. Ba shiteng miet ka Oshin ka la khie ban ïathuh ha ka kmie ba mynta ka la rai ban leit bylla noh. Hynrei ka kmie pat ka la ong ïa ka, "Nai khun, ngan ym shah ïa phi ba phin leit bylla." Ka Oshin pat ka la pyntngen ïa ka da kaba ong, "Mei, ngam kwah ïa kaei kaei ruh, hynrei nga kwah ïa phi tang ba phin im bad ba phin koit phin khiah." Hangta ka la dem ngon la ka khlieh hapdeng jong ka kmie bad ka ong ïa ka kmie ba kam dei shuh ban pyrshang ban pynmynsaw ïa lade lano lano ruh. Kumta ka kmie ruh ka la kdup ïa ka, ka la rwai ka jingrwai kynoi thiah na ka bynta jong ka. Mynta ba la dei ka sngi ba ka Oshin kan mih noh na la ïing ban leit shong bylla noh sha ïing jong ki briew, ka la pynshna khun bynriew ïa u para jong ka da u phlang. Hynrei shuwa ba ka Oshin kan mih noh na ïing, la don ki briew kiba la wanrah lypa ïa u khaw byrni ha ka ïing jong ki, kaba long ka nongbylla ba ka Oshin ka dei ban siew lyngba ka kam jong ka. Bad shuwa ban mih noh na ïing, ka kmie ka la pynphong ïa ka da ka sopti bad ka ong ba kane ka dei ka sopti ïathoh jong nga, hynrei nga la pynsuh pynrit noh na ka bynta jong phi. Ka kmie ka la sneng ruh ïa ka ba naduh mynta ka la dei ban sumar hi da lade ïa lade. Hynrei ka ong ba lada ka sngew ba ka ïakynduh jingeh palat, kam dei ban set ha lade marwei, hynrei ka dei ban wan phet noh sha ïing. Namar ka ong kan ïai ap ïa ka barabor. Ka meiieit pat ka la ai eh bok ha ka tang kawei ka pisa khutia bad ka ong, "Wat sngew ei ei khun, namar mynta ngam don shuh shibun ka pisa ban ai ïa phi." Mynta ka kmie ka la leit ban kren khatduh ïa ka khun, kaba ki briew ki dang kit ïa ka da ka bur. Ba hangta ka kmie ka la ïam lynñiar kthang, namar kam lah ban peit ba ka khun barit jong ka mynta ka la hap ban ïakhlad noh na ka ban leit bylla bad ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Kumta ka la ïam bad ka la pyrta ïa ka kyrteng jong ka. Ka Oshin ruh kumjuh ka la ïam bad pyrta ïa la ka kmie, namar ka jingsngewtmang bad ka jingsngewsheptieng bad kam tip shuh kaei kaban jia ïa ka jingim jong ka sha jngai na ka ïing bad sha jngai na ki bahaïing jong ka. Pynban ha kane ka kynti, wat u kpa ba eh dohnud jong ka ruh u la ïam rangbah bhu, namar u la ïashem pap palat ban ïohi ba ka khun kynthei ba dang rit bad ba dang lung jong u mynta ka la hap ban tyrong ha lade ïa ka lyngkor kaba khia. Kumta u la shu pan map na la ka khun ïa la ka jinglong rangbah baduk khlem ka bor bad khlem ka iktiar. Mynta ka Oshin ka la hap ban phrang ïa ka jingleit da ka mynsiem ba la pait la pra, namar ka bapli ka la sngewthuh wer wer ba ka lawei jong ka kan long kaba dum. Bad tang mar ïa poi ha ïing ki briew la pynhikai ïa ka ïa ki kam ba ka dei ban leh man la ka sngi. Kaba tang mar ïa khie mynstep ka la dei ban shim ïa ka borti ban leit tong um, nangta pat ka dei ban sliew ding bad ban shet jingbam. Shiteng sngi haba baroh ki dkhot jong kata ka ïing ki la ïalum khrui ban bam ja sngi, ka Oshin ka la phuhmut phuhmat ban ïohi ïa ki, ki ïa bam hun mynsiem ïa ka jingbam ba ka la shet. Ba ha ka jinglong khynnah ka la pyrkhat ba ma ka ruh kan sa ïoh ban ïashim bynta lem na kata ka jingbam jong ki. Pynban phewse ka trai jong kata ka ïing ka la tan pynban ïa ka na ka jaka ba shong ban phah sait ïing ïa ka. Bad haba ki kti barit jong ka khynnah kim pat lah satia ban trei bha ïa ka kam, trai ïing ka la mai bad ka la shoh ïa ka. Kumta da ka kpoh kaba thngan bad ba thylli Ka Oshin ka la hap ban lum bad ban pynkhuid ïa baroh kawei ka ïing. Hynrei haba la dei sa ka pali jong ka ban bam, ka shem pynban ba ki la ïeh noh ïa ka tang da u khiew thylli. Kumta ka khynnah bapli ka la hap ban bam da kaba shu khur, ka jah ingkhong kat kaba sah eh ha trai jong uta u khiew. Hynrei wat haba kat kata ka jingshah leh beiñ, pynban ka Rangli ka pyneh ïa la ka rngiew, namar ka sngewthuh ba kata ka dei ka nosib bad ka jingim jong ka. La ong ba ka Oshin ka kwah palat ban leit skul, ban nang ban thoh bad ban pule. Hynrei namar ba ha ïing ki duk palat, namar kata kam shym la ïoh lad ban leit skul. Pynban katba ka ïohi ki khynnah kiba leit skul bad kiba pule kot, katno ka mynsiem jong ka ka kyndeh, namar ma ka ruh ka kwah eh ban leit skul lem kum ma ki. Namar kata ha kawei ka step, katba ka dang bah khyllung, la bud dien ïa ki khynnah skul kiba dang leit sha skul. Hynrei ha kata ka por ka la shah kynhit jraiñ ha ka trai ïing, ka dei ban leit noh sha ïing. Haba ka Oshin ka la poi ha ïing, ka la pyllait noh ïa u khyllung na ka met jong ka bad ka la bat ïa la ka kjat, namar ka la pang palat na ka jingdait thah tasam jong thah ba sop ha ki sla kjat jong ka. Hadien kata ka trai ïing ka la phah ïa ka, kan leit sait ïa ki jaiñ sop khyllung. Kumta ka Oshin ruh wut wut ka la leit ban sait ïa kita ki jaiñ ha pung. Hynrei haba ka trai ïing ka la ïohi ïa ka, ka la kynhit bad ka la khynñiat ïa ka ha madan ban ong ba kam dei ban sait ïa ki jaiñ jaboh ha ka top, hynrei ka dei ban leit sait sha wah. Kumta ka Oshin ruh ka la hap ban leit sait jaiñ noh sha wah. Hynrei haba ka la wieh ïa ki jaiñ hapoh ka wah, ka khynnah bapli ka la pang ki kti namar ka jingdait thah palat jong ka um. Hynrei da ka jingbymmarse ka Oshin ka la hap ban pyndep ïa ka kam ba la pynshet ha ka. Mynta man la ka sngi ka Oshin ka la hap ban pyndep ïa kine ki kam, namar la pynshet ïa ka lyngkor ba khia ha ki tyrpeng ba long jong ka. Wat la hateng hateng, shiteng sngi ka bapli ka ju ïap ïohthiah ba la thait eh ka met. Pynban ka trai ïing kam ju ailad satia ïa ka ban pynjah thait ïa lade. Hynrei ha kaba kut jong ka sngi, ka Oshin ka pyndep lut ïa baroh ki kam. Kam ju khñium lane pyni hangno hangno ruh ïa ka dur khmat ba rangli jong ka. Hynrei ha kawei ka sngi, trai ïing ka la pynjah pisa, kumta ka la tharai sniew ba dei ka Oshin kaba la tuh noh ïa ka. Kumta ka la bthat jubor ïa ki sopti jong ka ban wad ïa ka pisa na ka met jong ka. Mynta ka trai ïing ka la lap ïa ka pisa na ka pla kynsit jong ka. Wat la ka Oshin ka la ïasaid ba kata ka dei ka pisa ka la ïoh na ka meiieit jong ka. Pynban ka trai ïing pat ka ong ïa ka ba lada ka meiieit jong pha ka don pisa ban ai ïa pha kumne, kan ym jin da la phah ïa pha ban leit bylla. Mynta ka Oshin ka la ïam pangnud da ka jingsngewsangsuid namar ka sngew shisha ka la shah ïuhroit bad met bad mynsiem. Kumta haba ka Oshin ka la dei biang ban leit sait jaiñ sha wah, ka khynnah bapli ka la dum ka buit ka pyrkhat ha kaba ka la rai kan shu phet lamwir noh kat shaba lap ba poi. Kumta khlem tip shuh ïa ka mihngi ka sepngi, ka Oshin ka la shu ïaid ruma hapdeng thah ka ïur. Hynrei haba ka jingthait bad ka jingtyrsaw ka la lap ha lynti, ka khynnah bapli ka la kyllon khrup ha madan, kam shym la tip briew shuh. Haba la duna ka ïur bad la jem ka eriong, uwei u nongsiat mrad u la lap ïa ka, u la pynkit noh ïa ka sha ka trep jong u. Haba ka Oshin ka la kdit bynriew, ka la kem ka tieng ban shong hajan jong uwei u riewphylla ba put ïa ka harmonika. Hynrei u Safu pat u ong ïa ka ba kam dei ban sheptieng namar ka don ha ka jaka kaba shngaiñ. U Safu u la ai ruh ha ka ka umshit syrwa doh mrad khnang ba kan ïoh bor. Ba ka Oshin ka la kylli na ki ba kumno ka la poi hangne. Kasu ba dei u paralok jong u Safu u la ïathuh ha ka. U Safu u la lap ïa ka, ka la thiah ha madan bad ka la eh kum nar. Hynrei u ong ba u Safu u la ïarap ban pynsyaid ïa ka, u la sumar ïa ka baroh shi miet ba mynta ka la lait im. Ba ka Oshin ka la ïohsngew ïa kata, ka la dap da ka jingsngewnguh na ka bynta jong u. Ha kawei pat ka liang, khun jong ka trai ïing mynta u la wan ban ïathuh ha ka ba dei ma u ba la shim ïa ka pisa na ka pla jong ka. Namar u ong ba u donkam kyrkieh ban pynïaid ïa ka kam. Haba ka trai ïing ka la ïohsngew ïa kata, ka la kyndit thret da ka jingsngewbieit ba ka la kumleh palat ïa ka khynnah. Hadien katto katne sngi ba ka Oshin ka la ïoh khiah pura, Kasu u ong ïa ka ba mynta ka la dei ka por ïa ki ban ïaid buh noh ïa ka sha ïing. Namar kata u ong ba kin ïaid buh ïa ka ha shnong, la kan dang ithuh ne em ïa la ka ïing. Hynrei ka Oshin pat ka ong ïa u, ka dei ka khynnah kaba la phet na ka jaka bylla. Namar kata ka ong, kam shlaiñ shuh ban ïaid phai sha ïing bad kam don jaka shuh ruh ba kan ïaid sah. Mynta ka la mih ka jingbym ïahap jingmut hapdeng u Kasu bad u Saku. Namar u Kasu um kwah shuh ban nang pynsah ïa ka Oshin ha ïing jong u. Katba u Saku pat u ong ïa u ba u dei ban shah ïa ka Oshin ba kan sah bad ki. Hynrei na ka jingïakren la sngewthuh ba u Saku ruh u dei u shipai phet wir ba la phet na ka ktem shipai, bad dei u Kasu ba la ai jaka rieh ïa u ha kata ka ïing. Namar kata u sngew ba lada un hap ban ri bad ban sumar sa ïa ka Oshin, kan sa buh jingeh ïa u ban pynbit pynbiang. Kumta u Kasu u la phet noh da ka jingbitar ba u Saku u la shah ïa ka Oshin ba kan sah ha ïing jong u. Katba ka Oshin pat mynta ka la dap da ka jingkmen bad ka jingsngewnguh ïa u Saku u la don ha ka liang jong ka. Kumta ka ong ïa u ba ka kloi ban trei baroh ki kam ïing. Hynrei u Saku pat u ong ïa ka, balei ba phi la phet noh na ka jaka bylla? Hato ka kam ka eh palat mo? Ka Oshin pat ka la ïam bad ka ong ba ka la phet noh na ka jaka bylla ym namar ba ka kam ka eh palat, hynrei dei namar ba kam lah ban pdiang ban shah kynnoh nongtuh. Hynrei u Saku pat u la ai mynsiem ïa ka, kaba ong ba hato phi tip ne em ka jingmut ba shisha jong ka kyrteng jong phi? Bad hangta u ong, Oshin, kaba mut kaba ap kyrmen ha ka hok. Namar kata u ong, phi ruh phi dei ban im kum ka kyrteng lada phi kwah ban kiew shaphrang ha ka jingim. Mynta ka Oshin bad u Saku Ki la ïadei jingmut bha hadien ba ki la ïoh ban pynlut por lang ha kata ka jaka. Hynrei ha kawei ka sngi kaba u Saku u dang wan phai na ka jingleit siat mrad, u la kem pang kynsan. Bad dei hangta u Kasu u la ïathuh ha ka ba u Saku u sipai ba la phet na ka kthem sipai, hadien ba u la ïohi ki hajar ngut ki sipai kiba la ïap ha ka thma. Bad u ong ruh ba uwei u kuli u dang sahkut ha ka met jong u. Namar kata un tang shu treikam bakhia, jingshitom ka ju khie biang ha ka met jong u. Ha kata ka miet baroh shi miet ka Oshin ka la shong hajan ban ïarap ban pynkylliang ïa ka jaiñ sngem na ka khlieh jong u. Ha kawei ka sngi ka Oshin ka la ïohi ïa u Saku ba dang pule kot. Namar kata ka Oshin ka da thrang shisha ban nang ban thoh bad ban pule. Kumta ka la leit ban shong hajan jong u. U Saku ruh u la ïarap ban pynhikai ïa ka kumno ban thoh bad pule. Hynrei la ong ba ka Oshin ka dei ka khynnah kaba stad, namar kam shym la shim por ha kaba ka Oshin ka la lah ban thoh bad ban pule. Bad mynta ka la pule ruh wat ki kot poetry ne ki kot history jong ka thma. Kawei ka sngi ka Oshin ka la ong ïa u Saku, kumba phi ruh phi la mynsaw haba phi la shim bynta ha ka thma. Namar kata la dei ban kheiñ riewshlur noh ïa phi. Saku pat u ong ïa ka ba ka thma hi barabor ka ju shim noh shibun ki mynsiem ba kordor. Namar kata u ong ba ka thma hi kam long ka lynti kaba dei. Ha ki sngi ba dang wan ka Oshin ka la mad shisha ïa ka jingkmen kaba kam pat ju ïoh mad mynno mynno ruh, naduh ba ka la poi ban shong ban sah ryngkat bad kita ki arngut ki riewphylla. Katba sha ïing pat ki mei ki pa jong ka ki la dap da ka jingsngewsih haba ki la ïoh jingtip ba ka Oshin ka la jah rngai na ka jaka bylla. Kumta u kpa lei lei u la pyrkhat ka Oshin ka la ïap. Mynta ba ka tlang ka la jan kut noh, ka Oshin ka la dap da ka jingsngewsih haba ka la ïohsngew u Saku u ong ka la dei ka por ïa ki ban ïeit buh noh ïa ka sha ïing. Namar kata ka Oshin ka la ïam, hynrei u Saku pat u la ong ïa ka ba ka dang khynnah palat, kam bha ïa ka ba kan pynlut ïa ki por jong ka jingim da kaba shong ha kane ka ri khlaw, hynrei ka dei ban ïaid shaphrang bad la ka jingim bad ban leh shibun kiei kiei ha ka jingim ba dang wan. Ba u la lah ban pynsngewthuh ïa ka, u la ai noh ha ka ïa ka harmonica jong u bad u ong, shim sa buh bha ïa kane ban sah jingkynmaw ïa nga. Nangta pat u la bah noh ïa ka ha ka met ban ïalam noh ïa ka sha ïing. Hynrei haba ki la poi hajan shnong ka la dei artat ka por ïa ki, kin ïakhlad noh. Shu kynsan hangta la wan poi shi kynhun ki sipai bad kita ki sipai ki la ithuh dur khmat ba u Saku u dei u sipai ba la phet rieh na ka thma. Namar kata u kapten u ong ba ïa kum une u briew la dei ban shu siat ïap noh. Hynrei u Saku pat haba u la dep ban sneng ïa ka Oshin ba ka dei ban im ka jingim kaba bha, u la thmu ban phet noh na khmat jong kita ki sipai. Hynrei ha ka khyllipmat ba u dang phai dien, kuli jong ki sipai u la ksam na ka met jong u. U Saku u la klon ïap ha madan. Hangta ka Oshin ruh ka la mareh ban ïa peit ïa u. Hynrei ki sipai pat ki la tan jubor ban pynïakhlad noh ïa ki. Mynta ka Oshin ka la wan phai noh sha la ïing da kaba ïam lynter lynti. Hynrei haba ka kmie ka la ïohi ïa ka, ka la dap da ka jingkmen kaba ka la kdup ka la doh la dait ïa ka. Namar mynno mynno ruh kam ju khmih lynti shuh ba kan dang ïakynduh biang bad la ka jong ka khun. Pynban u kpa pat u la shoh la tied ïa ka namar u la bitar palat ïa ka naduh ba u la ïoh jingtip ka Oshin ka la tuh pisa na ïing ki trai ïing, ha kaba u la ong ïa ka ba pha la pynlehraiñ ïa ngi haduh katta katta haduh ba u kpa u la ban ïa pynphai noh ïa u khaw ba la pynpoi sha ka ïing jong ki. Kumta ym shym la shah ruh ïa ka ba kan rung ha ïing. Hynrei baroh shi miet u la set ïa ka ha Sempro. Ha ka sngi ba bud pat kaba ka Oshin ka dang shong ban thum para, ha kata ka por kawei ka briew ka la wan ha ïing jong ki ban wan shim noh ïa ka para jong ka. Haba ka Oshin ka la ïohi ïa kata, ka la shah ïong hi ngaiñ ha kaba kam lah ban sngewthuh ba balei ba ka la leh kumta. Hynrei ka kmie ka la pynsngewthuh ïa ka ba ïa ka para jong ka la adopt noh da ki briew kiba riewspah. Ba kata ka briew ka la pynshai ruh ha ka ba ka para jong ka mynta kan sa suk kan sa kmen, namar kan ym donkam shuh ban pyrkhat lane ban khuslai ïa ka bam ka dih ka kup ka sem. Kumta ka Oshin bapli ka lah ban shu shong sngewsih noh marwei da ka jingtmang ïa la ka para. Hynrei tang ha ka sngi ba bud ka la dei ban sdang biang ïa ka lynti ba thymmai. Namar mynta ka lah ban ïa shong bylla noh kawei pat ka ïing ba thymmai. Hynrei haba la poi ha kata ka ïing, trai ïing u la ong pynban ïa ka ba kim donkam nongtrei ha kane ka ïing. Namar kata u ong, khie leit noh, imat phi la poi bakla sha kane ka ïing jong ngi. Hynrei ka Oshin pat ka ong ïa ki, kumno kan bakla, namar ki la don ki briew kiba la pynpoi san byrni u khaw sha ka ïing jong ka na ka bynta ka kam kaba ar snem. Kumta kam shym la treh satia ban leit, ha kaba ka la shong beit khop ha phalor ïing. Namar ka ong kan ym lah ban leit phai sha la ïing lymda ka la ïoh jaka bylla. Shiteng miet haba ka pyrsa jong kata ka ïing ka la ïohi ïa ka Oshin kaba dang shong sah ha phalor ïing jong ki. Ka la ong ïa ka, leit noh, imat phi la ïoh da ka khubor ba bakla, namar ngim donkam nongtrei ha kane ka ïing. Ka ong ruh ïa ka, shim kane ka pisa, khie leit sah miet noh sha kano kano ka ïing ba sah, bad lashai dang step sa shim da ka lieng ban leit phai noh sha la ïing. Hynrei ka Oshin pat kam treh tdot ban shim ïa ka pisa, bad ka ong ïa ka ba ka donkam ïa ka kam ban trei ba kan ïoh ban pyndap bam ïa ka ïing jong ka. Namar ka ong ba ka rep ka riang ruh kam da seisoh bha. Namar kata lymda ka ïoh ïa ka kam ban trei, ba ha ïing jong ka kin sa ïap thngan. Namar kata ka ong, sngewbha seh ban ai kam lem ïa nga, namar nga la nang lut ban trei baroh ki jait kam. Hynrei kaba ka dang ïakren hangta, trai ïing ka la ïohsngew ïa ka, ka la khot noh ïa ka ba kan trei ha ïing jong ka. Kumta ka Oshin ruh ka la dap da ka jingsngewnguh, ka la ai khublei ïa ka. Ha ka sngi ba bud dang step ka Oshin ka la poi ha kamra shet ja ban sliew ding bad ban shet jingshet. Hynrei ki trai jong kata ka ïing pat kim shah satia ïa ka ba kan trei ki kam ba khia. Namar ki ong ba ka dang khynnah palat. Kumta ki la ai noh ha ka ïa ki kam barit barit ba kan trei. Hynrei ka Oshin pat tang jingjang ka la lah ban trei kawei ka kam bad ka la pan biang sa da kawei. Namar ka Oshin ka la kylla malen ban trei kam. Namar ka kynrad barim jong ka ka ju ai kam ïa ka kawei hadien kawei. Hynrei hangne pat ka khynnah kam ïoh kam ban trei. Namar kata ka Oshin ka la sngewbatai. Ha kawei ka sngi kaba ka Oshin ka dang bun kam ban bah ïa ka khun barit jong ka trai ïing, haba ka Kayo kaba dei ka khun baheh jong ka ka dang thmu ban leit skul noh, ka Oshin pat da ka jinglyngngoh ka la ong ïa ka, kumno kumta phi la da heh katne ruh dang hap ban ïaid buh skul seh ïa phi. Hato phim pat nud seh ban leit hi marwei? Kayo pat da ka jingsngewrem ka la leit noh nangta da kaba pynran khmut artat. Katba ka Oshin ka dang bah khyllung ha kata ka sngi, ka la poi rung sha ka kamra jong ka Kayo. Haba ka la ïohi ïa kawei ka kot, namar kumba ka Oshin ka don ïa ka jingsngewtynnat ban pule kot, namar kata ka la pynlut por da kaba pule kai ïa kata ka kot. Hynrei ka la klet noh ban ïaid buh biang ïa ka sha ka jaka ba ka dei ban don, namar ka la bun kam noh ban trei ki kam ïing kam sem. Haba ka Kayo ka la wan phai sha ïing, ka la sdang ban wad ïa kata ka kot ban kam shym la shem satia. Hynrei haba ka la lap, hynrei haba ka la lap ba dei ka Oshin kaba la shim ïa kata ka kot jong ka, ka la kynnoh tuh ïa ka, ka la ïathuh ruh ïa ki kmie ki kpa jong ka. Mynta u kpa ka Kayo u la mudui ha ka kmie, kim dei shuh ban dang pynsah ha ïing ïa ka nongtuh, namar u ong ba kane ka khynnah ka jrong kti palat. Hynrei ka Oshin pat ka la ïasah ïa khmat jong ki ba kam shym don jingthmu ban tuh, hynrei ka shu kwah tang ban pule kai ïa kata ka kot. Ba ki trai ïing ki la ïohsngew ïa kata, ki la ai ïa ka kot ban peit ba kumno ka Oshin kan pule ïa ka. Bad haba ka Oshin ka la pule ha khmat jong ki, ki trai ïing ki la kyndit ban ïohi ba ka khynnah bylla ka nang shisha ban pule tiak pa tiak ïa kata ka kot. Mynta ka kynrad ka la sneng ïa ka ba barabor ki nongtrei bylla ki ju shah tharai nongtuh ha ki trai ïing. Namar kata ka ong, nangne shakhmat ka dei ban da husiar bha ïa lade. Kumta ka la sneng kylla ïa ka Kayo ba nangne shakhmat ka dei ban ai ki kot jong ka ha ka Oshin ba kan pule. Namar ka ong ka la shu pynphuh tit kai ki kot jong ka ha ka duli. Hadien kata ka kynrad ka la kylli na ka Oshin ba kumno ka la nang ban pule wat la haba kam shym la ïoh ban leit skul. Hynrei ka Oshin pat ba ka la kynmaw biang ïa ka jingim ba la leit noh, ka la jaw ummat, ka la ïathuh ha la ka kynrad shaphang ka jingïashem. Hadien kata ka Oshin ka la ïoh jingshaniah bad ïoh jingïeit lut na baroh, namar ba ka smat ka sting bad ka trei hok ïa ka kam. Hynrei ha kawei ka sngi kaba ka Oshin ka dang shong ban put ïa ka harmonica, ka Kayo pat ka la wan hangta bad ka la knieh noh ïa ka harmonica na ka kti jong ka. Bad ka ong, ngan buh noh ma nga ïa kane ka jingput, shim noh ma phi da ka pisa na i mei. Hynrei ka Oshin pat shano kan ïa ai ïa ka, namar kata ka dei ka matti pynsah jingkynmaw ïa u Kasu ba la ai ha ka. Hangta baroh arngut ki la sdang ban ïaknieh ïa kata ka jingput. Hynrei haba ka Kayo ka sngewthuh ba ka Oshin kam mon satia ban ai ha ka, ka la bret noh ïa kata ka jingput ha madan bad ka la kyrdem ruh da ki juti jong ka ban pynduh noh ïa ka. Haba ka Oshin ka la ïohi ïa kata, ka la khynñiat ïa ka Kayo na ka bynta ban ïada ïa kata ka harmonica. Pynban tang ban shem ba ka harmonica kam long shuh, bad ka Kayo ruh kam tip briew shuh. Hadien kata ka shah khot summon biang ha ki trai ïing. Bad na ka jingtohkit ki la ïoh jingtip ruh ba ka Kayo ka dei kaba la phet noh na ka jaka bylla barim jong ka hadien ba ka la tuh ïa ka pisa. Bad ka la leit shong leit sah ruh sha khlaw u shipai ba la phet wir na ka thma. Kumta u kpa ka Kayo u la kren shai ba um kwah shuh ban dang buh ïa ka Oshin ha ka ïing jong u. Hynrei ka Oshin pat ka la kam ïa la ka jingbakla. Hynrei ka ong ba ngim lah ban kynnoh sniew ïa u Saku, namar u dei u briew babha ha kaba u la pyllait im ïa nga, dei ruh ma u ba la hikai ïa nga ba ngan nang ban thoh bad ban pule. Bad ka la pynksan ruh ba u Saku u la phet noh na ka kynhun shipai, ym namar ba u kwah ban shet kylla ïa ka ri, hynrei dei namar ba um sngewtynnat ban ïohi ïa ka jingïap jong ki briew ha ka thma. Namar kata ma ka ruh ka ong ba ka thma kam long ka lynti kaba dei. Mynta ka trai ïing ka la ïathuh ha ka ba ka Kayo ka la tip briew ba kam lei lei shuh. Hynrei ka ong ba wat la ka ïeit ba ka sngewtynnat ïa ka, pynban kan ym lah ban shim rai hi da lade. Kumta ka ong ba ka Kayo ka dei ka khynnah kaba dukhi bad kaba khong khong ka jinglong. Namar kata kan shem jingeh ïa phi ba phin pynïadei bad ka. Namar kata kan bha ïa phi ba phin mih noh na kane ka ïing ban leit bylla noh sha kawei pat ka ïing. Mynta ba ka Kayo ka la lait na ka jingshitom, ka nongsumar ka la wanrah jingbam ïa ka. Ka la wanrah ruh ïa u khun bynriew ba ka Oshin ka la pynshna da u phlang. Bad ka ong ïa ka ba lada ka Kayo kan pdiang ïa itai i jingai sngewbha barit jong ka, lano lano ruh kan ym buh nud shuh ïa ka. Haba ka Kayo ka la ïoh jingtip ba ïa ka Oshin la beh noh na ïing jong ka, ka la sngewsynei ïa ka. Kumta ka la mareh ban ïathuh ha ka mei-ïeit ba ka Oshin kam shym la leh bakla ei ei, hynrei ka dei ka jingbakla jong ka ba ka la knieh jubor ïa ka harmonica na ka kti jong ka. Ba ka mei-ïeit ka ïohi ba ka Kayo ka la kylla bamut na ka jinglong ba lehmeng bad ba sarong jong ka, ka la kular ba kan sa wan ïalam biang ïa ka Oshin ha ka ïing jong ki. Ba la wan ïalam biang ïa ka Oshin ha ka ïing jong ki, ka ïing ka la phuh la phieng. Ba ka jingïadei hapdeng jong ki ruh ka la nang skhem, kaba mynta ki la ïalam lang ruh ïa ka Oshin ban leit duwai sha ïing mane, kamjooh ruh ban ïaleh kmen ha ka snem thymmai. Hynrei kaba ka Oshin ka dang don ha kawei na ki jaka ba la pynlong tamasa, ka la shah ïong hi ngaiñ ban ïohi ïa ka kmie jong ka ba dang ïaleit ban ïaid ryngkat bad ki buaid ki tanglang ha kata ka tamasa. Mynta ka Ocean kam lah shuh ban pyrkhat ba katba ma ka ka dang durot ban trei bylla ha ïing ki briew, ka mei jong ka pat lyngngai ka dang pynlut ïa ka por ban ïaleh sngewbha kata ka tamasa. Ba ka Tayo ka la ïohi ïa kata, ka la ong ïa ka Ocean ba hato ka ithuh ne kata ki briew. Hynrei ka Ocean pat kam nang shuh ban ong kumno kumno ruh, ha kaba ka la shu bud nadien ka kmie jong ka. Haba ka kmie ka la ïohi ïa ka Ocean, ma ka ruh ka la kyndit kumba ïoh tdong ba seiñ. Hynrei kam shym la ïoh lad ban ïakren bad ka. Hynrei janmiet pat ka kmie ka la wan ban ïakynduh ïa ka bad ka ong ba da ka jingbym banse ka la wan sha kane ka jaka na ka bynta ban trei kawei ka pata kiad ban kamai pisa khyndiat khynsoit ba ka donkam palat ha ïing. Hynrei ka ong ba tang shu kut noh ka tlang kan ïaid phai noh sha la ïing. Ka Ocean pat kam nang shuh ban ong kumno kumno ruh, ha kaba ka la shu ïam, ka la kdup ïa la ka kmie. Nangta pat ka la wan phai noh sha ïing ban ïam marwei ha la kamra. Ba ka trai ïing ka la lap ba ka Ocean ka la ïam, ka la pyntngen ïa ka da kaba ong ba kam dei ban sngewthuh bakla ïa la ka kmie. Namar ka jingim jong ka kynthei ka long shisha kaba eh, ha kaba barabor kim ju pyrkhat na ka bynta ka malade. Hynrei tang ban pynbiang ïa ki kmie ki kpa, ïa u tnga bad ki khun ki kti, ka kmie jong phi ruh ka la hap ban trei kane ka kam da ka jingbym banse. Namar kata ka ong, phim dei ban thew palat ïa i mei jong phi, hynrei phi dei ban ïeit bad burom ïa i. Ba ka aïom tlang ka la jan kut artat, ka kmie jong ka Tayo ka la ïathuh ha ka Ocean ba mynta ka la dei ban leit noh sha ïing. Namar ka mei jong ka ruh ka la pang jur. Hynrei ka Ocean pat kam treh ban leit, namar ka ong ba kam pat dep kam. Kumta ki trai ïing ki la hap ban pynsngewthuh ïa ka khynnah bapli bad ban weng noh ïa ka rukom pyrkhat ba bakla jong ka. Mano ban tip, ki ong, ïoh lehse ka mei ka kwah ban ïohi khadduh ïa phi. Hynrei ka jingshisha ka long, wat la ka Ocean ka don sha jngai na ka mei, pynban da ka jingtrei shitom jong ka, pynthikna ka mei jong ka kan ym duh ïa ka ja kyndoi ja khapoh ba man la ka sngi. Hynrei dei tad haduh ba ka Tayo ka la ai ha ka ïa ka sopti jong ka bad ka la byrthen ïa ka, kam dei ban leh bieit, hynrei ka dei ban leit ban peit khadduh ïa ka mei jong ka. Kumta ka Ocean ka la kdit bynriewthret, ka la mareh stet ban pynthikna ba ka mei ka dei ban ïohi ïa ka ha ka khyllipmat ba khadduh. Hynrei hashwa ba ka Ocean kan poi ha ïing, ka mei bapli kam lah shuh ban ap ïa ka, kaba ka la hap ban nguid noh kduk ïa ka jingkwah ban ïohi khadduh ïa la ka khun. Ba ka tymmen bapli ka la ïap sahnud. Ba ka Ocean ka la poi ha ïing, ka shem ba ka mei jong ka kam don shuh. Kumta ka khynnah ka la ïam baroh shi miet haduh bym tip shuh mynno ka khynnah bapli ka la ïohthiah. Hynrei haba ka Ocean ka la kdit bynriew, ka shem ba baroh ki kam ki jam ki la dep lut. Ba ka ïohi ba ka kmie jong ka ka dang bun kam ban lum ban lang ïa ka ïing ka sem. Mynta ka kmie ka la ai noh ha ka ïa ka pisa ba ka mei ka la ai ha ka. Namar ka kynrad barim jong ka ka la wan ban pynphai noh sha ka. Hadien ba ka la ïoh jingtip ba ka Ocean kam shym la tuh ïa kata ka pisa. Kumta ka Ocean ruh ka la shim ïa kata ka pisa da ka jingkmen, ka la thep biang ha i pla kynsit barit jong ka ha kut shadem. Namar ka tip ba kata ka dei ka matti sah jingkynmaw ba khadduh eh ba ka mei ka la ai ha ka. Bad mynta ba ka Ocean ka la don hajan ka kmie, ka la kynmaw biang ïa ki kyntien ba ka kynrad ka la sneng ïa ka, ba ka long ka jingshisha ba ka kmie ka im ban pynbit pynbiang ïa ki kmie ki kpa, tnga ïa ki khun ki kti, bad ka kmie ba shisha lano lano kam ju long kaba arsap. Mynta ka Ocean ka la ong ïa ka kmie, balei mei ba phi trei shitom baroh shi sngi ba phim ju shongthait? Bad ka kmie ka ong ba kata ka ïingkhun ka dei ka kamram jong ka kmie. Bad ka ong ruh, khun, mynta phin shong noh ha ïing ba phim donkam shuh ban ïaid bylla, namar ngin pynbit pynbiang noh ma ngi ïa phi, namar phi la trei shitom palat baroh shi katta. Hynrei ka Ocean pat ka la kyrngah khlieh, ka ong ïa ka, em mei, kam dei kumta, namar ka kam kam long kaba shitom, kaba nga la lah ban ïeng hi ha la ki kjat khlem da donkam jingïarap nangno nangno ruh. Haba ka kmie ka la ïohsngew ïa ki ktien rangbah ba mih na ka khynnah, ka la shlei ka dohnud ban pyrkhat ba naduh mynno kane ka khynnah ka la ïaw ha ka pyrkhat pyrdaiñ. Kumta ka la ïam bad piam ïa ka da ka jingsngewsynei, bad baroh arngut hangta ki la ïam bad ïakdup da ka jingïeit. Ba la dep lut baroh ki kam ki jam, ka Ocean sa shisien ka la phrang ïa ka lynti ban ïaid phai biang sha la ka jaka bylla. Hynrei ha kane ka kynti ym shym la don shuh mano mano ruh ban pynbor ïa ka. Pynban da la ka mon lade hi, ka Ocean ka la jied ban kit ïa ka lyngkor rangbah wat la ha ka rta kaba dang khynnah. Khublei shibun.